Good evening. Kami ni kan ni bentak sini ngebuan bah. Good evening. Oh, poh kalak biang mungkin sedang nak kajing sekring U Blei ni janmit ke bamta. Dingkong penpau kajing sungu U Blei pula. Yo ai ngi kalat. Kum Jingiaseng Khynnah yo pelong ke ni musical evening. Ani ke poh ni ke janmit ke bamta. Apa yang subaru ya ki khot komiti Balang pula dan dekat pengi ni ke poh ki nongelam Jingiaseng samla ki para nongelam Jingiaseng Khynnah ki long kemie ki para samla ki long kpa kamtam eru ya pi ki hep khna blawan kan ni krui kan ka yeng kentang ju bangin yo ban yam mani ban pendon buram ya kerteng pateng tam trai nong pedim jung Yesus Kristus ka pedang sngewbha ki nong sim benta baro ki badai nani ka Balang bat kumju ya kitu ki ba na kiwei Balang kata na i na ka Balang jong ka lum siap ka junior Christian endeavor nang ta ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh iba Wulender khonglam bat ki perlok kumju ka devoted radiance badai na Balang jaya tu syang menia khmat ka jing sekri jong U Blei tu ngi lelang Blei ka jing duai ka jingu uburom kalong semia Blei trai kan ra pemela dalam dekat bat ngi khun ki jong me kum ni atrai hang ni ka janmit ka bamta ngi la wan ban yu ka jat hang ni ka yeng ka kentang e ka jong me ban yo ya ro ki sur ki jing ruai ki sur ki jing tem ban ya ro na banta kerteng ka thiang tang jong me dalam dengkat trai ni jing sekri di dalam kat utrai dong sim banta baron adu basdang adu bawai na jing sekri jong ni sim trai ni ka por dang sa jong ni ba jing sekri jong ni banta ka sini adu banta bahala ka taru amen asyang men yo ka jing pulis dang na imis fiba pen kemen renja tungin snok tilang na kajing ruai ka basipo na kot ruai khnaret bat ki HB number sanspa khandai wan khna tu yaro hallelujah amen burom yukrus baro hallelujah amen yu jisu penlong sim hapoh lakamen sim ngin aingu kat baim hallelujah amen kajing ruai basipo Hallelujah, amen. Burom yu Chris baro. Hallelujah, amen. Yu Jisu penlong sim. Hapoh lakamen sim. Ngin aingu kat baim. Hallelujah, amen. Wan Khynnah ya rojam. Hallelujah, amen. Try Jisu krau kanam. Hallelujah, amen. Ulong unong pen barem ai ka jing im hallelujah amen junam ngin ngo yu try hallelujah amen jing ya ro in ya ai hallelujah amen hak ning langin ya shem hak mat ka khet bas kem ban burom sim tu dem hallelujah amen.
Tu haswa bangeit lang khmat U Blei Ka Jingduai ngan pensngo kat tu kat nge na ketien ba em ka jong Blei ka bangila ban syam na ka jingroi sam ka bakandai pusan ka dekat ka beningkong bat ka baar na ka basispa ka dekat ka beningkong ka baar bat basau bat kumju ru na ka siti upol u apostol syeki kolosai kelenong ka balai ka dekat ka bakan rio ki ketien ki ba ong kumne Ali tungin ya ruai ya utrai, tungin ya ken ut sngau tenat, ya umau siang kejing pin em jengi, tungin ya wan hakamat jong u, da kejing ai ngu, tungin ya ken ut sngau tenat ya u, da kisam. Tu ya ken ut sngau tenat ya utrai, pi keperthei baro, tu syakri ya utrai da kejing kemen, tu wan hakamat jong u, da kejing ruai. Ai bakaktian ukres kan syongker hai hapoh jong pi, haka jing start baro da ka bahikai bat da ka bayasneng parlok haki sam haki jing rai bat haki jingkin ut bakin jaman siem da ka barwai da ka jing ia haki dok nut jong pi sha U Blei tung le sngo khtien ka jong Blei ngilang ka U Blei ka jing doi ko pa jingi baham neng try ngi wan sai sian khamat ki slajat ki bakhut ki bakentang e ki jong mi kin ko pa ya ka bangin wan ban ai ngu ya mi ka jing don kat ka jong mi bat ngi kin ko pa hakini ki singi ki tayo ki por baro ki baladap kin ko pa ya ka jing da ka jing ker ka jing sumar ka jing sukher ka jong mi ngi kin ko pa ya ka ba mila pelat pat yang ini sibun ki jing ma ki jing mensau kin ko pa bade ka bam lakier hadu bangin dapai dok kan khlemat ka bamenta kan try ya ka bangin yo ban wan kieu ha kan ka yeng ka bukhot ka bukentang e ka jong mi kin try kat ni ya ka bangin yo ban wan ban syakri la yo ya ka teng ka ba em ka jong mi kin ko pa ya ka bangin la bangin roi ya roi ka teng ka ba em ka jong mi kin ko pa ni doi kin ko pa ya ka ba melatih sibun ke jing kyrkhu kin ko pa aga Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Mawroh kin ko pa bat haki Jingiaseng Khynnah haki badan hapoh kan ka ri kasih janti ahi baru ko wekin ko pa ya ka bagi lanang roi kin ko pa bat ni ai ngo kin ko pa bikin nang la bikin nang yai man ker hai ke jing em ke jong ki bikin nang la kin ko pa banang pen krau ya ka lama gospel ke jong me kin ko pa bat tu nang don kat kin try biki khon hep ki baret kin ko pa ha ka jing em ke jong ki kin ko pa bikin he kin san ya ka bakin iet ban syakri kerteng ka be em ke jong me bat bakin tiang buram ru ki kerteng ke jong me kin ko pa bat kumjur kin try ngi ki ba ki khon samla bat kumjur ki bala he ki bala san kin ko pa ya ka bangin ai bak ek bangi le kin ko pa kan long na benta ka buram ke jong me ba bangin ya kin try ha ka lenti ka badai biangkat kum kamon ke jong mi kin ko pa ni duai kin ko pa ni ka por jong ni ka por ka bajan mit kin ko pa ya ka ba ni ai ngo ime ba mila ai pat ini ki jing ruai ki bakin jaman siam ki jing em ki jongi kin ko pa ya ka ba ni la bangin penon kam ki jing em ki jongi kin tai ki ba ka wei kuei pat ka sur kuei ki jing tem bat kuei pa kuei ka jing aro kin ko pa ka ba mi ni ki sintur ki jongi ka long bait na benta ka buram ka jong mi kin ko pa ni duai nam ta ka ni ka jan mit kin ko pa ya ki nong sim bentahi baro kin ko pa ki badon ban pendap kin ko pa ni ka singi kin try ki program ki ba pher kin ko pa bat tu don dekat ki ba kinong tem kinong penbit penbiang kin ko pa ki ba le ki sound kin ko pa bat kumju kham tam kin try ya inong festival conductor kin ko pa ya ka ba idon ka benta ka ban ba crowd kin try ka ba in yalam ni ka musical evening kin ko pa na do pas dang ada ba wai no ka jong ka ai ba ka ek baro ka long da ka jing pensai bor ka jong men siam ba khoi jong mi kin ko pa i kin try don kal bat ngi kin try ba kin jing syakri ka jongi na do pas dang ada ka ba wai no ka jong ka kin try sngo kin try jong khat pa jong kanong pop ka bajat ka barem kin ko pa na bangapan kini ki ibro kring try manong pen imjing Jesus Christ. Amen. Open power jing sungu i mes pipa pen kemen ja ki jing puli jong pina kti nong Blei pat group ba pila bo jing duai to Blei nang kyrkhu ya pi haki kam ki jang jong pi kam tam ka jing syakri jong pi U Blei tum tam ngi sngo no ka jing pen banane sekretari badah dia ketangin yo penlum ki jing aingo bandal ada penlum ki jing aingo kerpat i when it khot committee Balang tai Mr. Hamar Babiang pungru penkentang ki jing aingo to khabreb ki khmat baro kine ki hab khna khabreb nge nyale U Blei ki jing duai khabreb tengin duai ko Blei u balong u pa jing u ba meneng ipan pau seme trai ka jing sngongo ban ngi ai seme ya ka buram na ka benta ki ni ka sngi ka ba me ai hangi ha ka bangila yo trai ya ka ban syakri ban pendam buram ya ka kerteng ka ba em ka jong me na du ni men stem bad ha ka ni ka por ka ba menta kan rat bi ipan pau seme ki jing sngongo ya ka ba mela sha sngewbha yangi bangin don sipor ha ka yang ka ba kentang ka jong me banyadan benta lem ba ka ni ka program ka ba kerpang jong ka Jingiaseng Khynnah ka musical evening ba kan rat bi ngi wan ya ka ban khot kerpa ya ka jing don dekat ka jong me trai kadai ka kanta jong ka jing yaro kadai ka kanta jong ka jing duai ba kadai ka kanta ka bangi ai ka buram shame
ngidwai kandal bi ke jeng non dekat jong me ke jeng pengkrek ke jong baro na duk ke sedang duk ke bakut jong ni ke program kenong hapoh ka Jingialam Ka Jingiaseng mu jong me ngidwai ru kandal bi na ke benta kinong sim benta baro ki badai ban pendap ya la ke jong ke jong ki ha ni ke por tolong rengkat baki kandal bi bahaba ki ai la ke jong ki benta jong ki kenai ka babha na ki babahatam bakum ki khun ki jong me nginang la ke ban pen kraw ban pen dan borom ya ka kerteng ka be em ka jong me lingba ke jing sakri ki jongi ba lingba ke jing em ki jongi hapadeng jong ke jing sakri kandal bi he ngewan ro hakmat jong me hakni ka por rengkat ba kini ki jing ai kilong ki baret kandal bi haba ya nu jor ba ke jing kyrkhu ki ba kraw ka jong be bangi duai kandal bi he ba men pen kantang ye ki ba ke man kraw hakmat ka borom ka jong be bokum ka Jingiaseng Khynnah nginang la ban pen yar ki project jing trekam ki jong ka nang la ban pen kraw ya ka jing ya ka kam ka jong be ha ki po baro ba kham tam kandal be bangi nang la ban pen don borom ya me ba ban ra ru ya ka kerteng ka jong me ha ki benta ki ba kham salon kyrkhu ya ki kam ki jing tre jong ka Jingiaseng Khynnah maka nang man kraw na koi ka por sa koi pan isnai kandal be ba min simti yang i lingba jong ka ni ka por baro ya ka bangi ai ti ha ka jing shania ka bastat ka jong me long rengkat jing ya ka ni ka sngi baro ba ya ka por hi baro ka badang sa sngau kandal ya ka jing kerpan nabai kini baro ngingu ngidam ngi pan ngi kerpan ha ka kerteng ka jong utrai unong penim jing Jesus Christ menta wisru ki bom jukut ro amen Aku boleh sekretari bela ai ke jing pena kum juru asas ki ba ilmu jing aku berkham tam ni iba hamar yang pengrum bentar jing kentang jing aku denangi bunangi mla apsu tarai ba bon la poin skoi ko bentar ta bentar ba ar tamun yo sngo ni kita sur ki jing duai ki jing shat bun ki tu ki solo ki duat mo da Jingialam jung iwei na ki nongelam ka Jingiaseng Khynnah jung itai miss marvelous dan man te shwa man ITI tang dia ko pen pau jing U Blei ya Balang ka bla sha engi ban pelong ka ni sing festival ka ni ka janmit bat ka Jingiaseng Khynnah bla sha subha ka la ai por engi kam sim la dan chu ka Jingiaseng Khynnah ta singi ba ka ai por engi Jingiaseng Khynnah ka pen pau jing sungu epi ka Jingiaseng Khynnah ba kham tam ru ya ka Jingiaseng samla ka bala ra ya ka jinglong Jingiaseng jong ki nakasan baji kawan ru baji kena bukan ai la ka Jingiaseng Khynnah ban pendon ka ni musical evening tengam keran slam show an IT no ka ni ka bentar ka ba si miss marvelous dan man te kum ka jing ben kreatu ni snok tilang ka jing roi ba khat lai na ko jing roi Khynnah red ban rus pa KHB number rus pa pra ki Khynnah Jerusalem kerteng jisu roi sham ki Khynnah ba mentaru ki roi ya roi ka ju baro it khat ba kharas ka jing roi ba khat lai Jerusalem, kerteng Jisu wai sedhem, ki Khynnah bamentaru, ki raya roya kaju, snap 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 ki Khynnah ki arwai, snap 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 ya roblem dawai jam hosana jam hosana jam hosana ya putrai lahi kai ban idutrai ban puli kaktin klemwai lentisha neng di banyo buram ai su play baro snap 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 ki Khynnah ki arwai snap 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 ki aro klem dawai jam hosana jam hosana jam hosana ya utrai bat red bat kraw barolang
kirwai lem kisur babang rendang ba siang ki penjam sana ki bajrom tam snap ki kena ki arwai snap ki arok lem dawai jam hosana ya putra. Hello. On air. Hello. Good evening. Tahu mana berkomen bawan hari ni kepuat. Tang duna bah. Tang kandiat. Kita sedih dan berkomen terai deh. Benediction bentar baju sang kena. Tahu mana berkomen? Tersiap. Tahu kan? Nak kuti. Tahu. Hak maning kong ngamla klem da ai ngu U Blei ubala don kat pat nga ubala ai ngai kamet ka pokot bekhya bat hadu kane khlemat da bang yeng khama chong phi bangan long ita I festival conductor hakani ka por te ka maning kong ngai khu Blei ru ya kinokit kam jong ka Jingiaseng Khynnah nang ta ya ka social and recreation committee hi ka bala ibet bat pediang yang mau bangan long kata ka festival conductor hakani kapor ti nga ai khu Blei ru ya wal I pastor imdalang ni kapor de ila ai kajing khu Blei mene te kinong sharai jong ka balang ki khot jong kompeti balang nata kinong kit kam ki prepare but kilong kami kilong pa but phi ki hap khna baro haka kerteng utrai jongi uji sukres te shwa bangin poishkan kebenta tu nya le lang hoble jing doi ko kpa jingi bhabneng ni ai ngu imi ku try bamilong ublei badap de kaching iet pa kaching isnei milong blei bam shimla ino ingi kom ki khun hep khna mila don mene na du dang step hagi Jingiaseng Khynnah bal ki jing shakri ki jongi ba pher bat hadu kan khalip mat ka bamta ku try ngwan bandem khmat ke jong me Mabin dalam dan kat ku try kini kijing shakri ki jongi ku try ka balong ka jing shakri ka bakarpang lingba ka musical evening ku try kata ka jingrai yaro ya ka kerteng ki jong me ku try but ngi scam ku try min dalam dan kat ku try but kinong shim ta ki ba pher ku try ki ba wan pat ku try na ka we pat ka balang ku try but hadu ka ni ka por ku try ngi butik samti badan bor ki jong me maminang dang penrahem ko tay ki mensim ki do anu jangi kanang mangin yo ko tay benediction benta manrakhi ya kani ka jingrai jingkemen ko tay bat kini ki khon hap khana ko tay hakani ka por ko tay to dang sngo ko tay ki jing khot kar par ibaret ya kini barong apan hakateng Jesus Christ belong nang pen im jangi amen token an kali pi ke ai kani ka baphiwan benta ke ai evening ayat something evening okay musical play kedeka musical evening ma tapi tem ke ni ka musical evening dan betip dai ka musical evening kedeka ba niyo kedeka longkum ka kenja jingruai ma kedeka lingba ki jingruai kedeka janmit jingruai ki ong Tela ong ba lingba kini ki jingruai ngila ban yo I ha lingba ki nongruai nangta yo I ki jingruai lingba ki jingshat lingba ki drama bat ki jingtem bapher te yakani ki ong ki eka janmit jingruai token tong manu ta ti ti thu shwai ganing kong manu bawan Jingiaseng Khynnah man step duna ba dai te menem step phile komno phiki dang step ting balak siu email ting la kelet bersyut beniat la kelet bersek kemal la shumare bi bisa Jingiaseng Khynnah dai bala syak mai email tementa pat hakan ni kepor so beji meneng I Khynnah na duk lai beji kilawan kila le style bha dai kila le style bha kila phong juti dan thai bala thi juti thamai dan bala thi sapi thamai dai na
Oke sekap darum daerah terai. Daya pihak kemenam. Pihak kemendai pila aku ayo skau na me kini ki baba ki kongkong ki beruai kini kepor. Ku ayo skau na. I come jam. Ku ayo skau na. Ta kum ta ken di ban ong ma. Ta shwa bang ini acha khamat pat ngan ong ki khna kan ki berit ma. Fidem nam shwa bi mi na yeng pi wan yalam ya arngut ki parlok chong pi. Fidem nam ke kita ki parlok. Fidem nam dengan ong arngut ki parlok chong pi iwe ide ibadan reng. Ma iwe ibadan reng iwe pat ibadan thap nyang. Ma de hani ko por pi dan lang ba kita ki arngut parlok ki basyong hani terpeng chong pi iwe hakane iwe hakane ma de da pi kik san pi ko ngu e no badan reng na badan thap nyang badan thap nyang pi ko ngu e no ya badan thap nyang na badan reng de da syong khop pat pi di ki ba ko ngu e no ya badan thap nyang yaki angel ma hani ka pot te shwa bangin ya chakmat kini ki bangin yo sngowi kini ki items ki ba pair tengah kerpat ba fin shong khop kan ma da pikik san kamu pikok ngo itu badan reng ki ba fin shong khop pikok ngo kita ki ba dan thap nyang te hakani ka por te shwa bangan yo ban shim benta ban khot kini ki lightly ki items ma ngan khot lightly items ni ka por Tengah kerpat ikini ki parlok ki jonga. Ma, fikaman am. Tengin yarwa shamangi kendai ksha bangin yo sngowi ikini ki parlok ki jongi dai. Dengan khot ikini ki parlok ki jonga bangin yarwa ilang. Te hadin ko tu ngasa khot pat ya ka female solo na imes island ti ling do nong pure nang ta kan buat ke duet na imes Larika Rani bat Karen Rani nang ta ka ya a mix trayo na ka Junior Krista Endeavor Society lumsiap. Ma, te shwa bang ini ya kita ki items lightly ki items tengin khot ikin ki palok ki jongi bang ini ruai. Te to ini syembenta lang ini ruai ini yeng lang mo bro. Pianang dem gini jing ruai. Pianang dem. Kedi ke jing ruai ke boong syami ngiyai perta. Ma, lagi sam. Pitip ambarok ke kitab sam ke dia ke kitab ke badai di kijing ruai. Kalau mungkin jam poem, tela ong ba. Kini kitab sam ke don hang ni kijing ruai ya ro. Kerja kijing ruai ke badap de kijing kemen. Bal kidan ru kijing ruai ke badai hak kesur jong kijing duai. Te dangi pulia bah nak ni kitab sam nila bantip ya ke jinglong ke jong U Blei ma pisa pulia da poi sieng song email ye ipapa jong pi ban pelit nak bible nak kitab sam basa pen pulia pi bakini ki hapoh jong ka kitab sam ki dan ke jing tip ke jong pi sapang ke jinglong ke jong U Blei dan ni pon ngin ya ruai kan ke jing ruai ke boong syami ngin yai perta.
banyak shock dan tepat gitu ki item si kiwei dia bikin wan mo. Kakerten jo kajerai bangan ai pi kalong ngin lang jinshai. Kakurting jo kajingrai kalong promises. Promises. Time and time again, you have proven you'll do just what you said. Though the storms may come and the winds may blow, I'll remain steadfast and let my heart learn when you speak a word, it will come to pass. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting same, I will praise your name. Great is your faithfulness to me.
Ni ai kublei ya ka Jingiaseng Khynnah Mawroh baka bengiyok ban wan shimbentalang bat pi hagani kapor bat ngi wan ru na ka JCS lom siap ka kerteng jong ka jingrai ka dei ngakermen ha utrai.
rom blei aman. Pistunat nam ki jingruai, bagi ruai ni ki kongkong ki baba jong pi. Setenat day. Dengan ai kublei ya I Miss Island ti lindok nung pure ibal ka jingruai jong I kalong kum no ngin long ki jing shai. Mo kum ki hep kena berit ngidei ban long ki jing shai shanu kiwei. Mo te ka ba ar nang ta I Miss Larika rani bat Karen rani ki baong ka jingruai promises kumut ki jing kular ke jong U Blei ba undan tengkat bat ngi. Mo te ka ba lai mixed quartet na ka Junior Christian Endeavor Society lom siap. Te filai asngau em na kitu kirwai la ka jong ka pas dei. So tenat bah dei. Te tong ini khap ti biang kini ki lai tili item kan ni por. Ta. Te mentapat ngin yarwai no samangi kan. Dei. Ngi laya syong gidan kena ru kila. Kila ya but itu te badan reng. Kila but itu. Tak tahu na do mendeng ya so kila ngai yo I kila ki sini stai. Dei, la that ne. Dei, ta menta tungin ya yeng ngin ya ruai samangi kan. Ngin ya ki mangi. Hanya tak yo lat banyak ki ma. Piki sakamwan ne, piki sakadiang ne, kan bepimon. Ma. Te tu kan ngin ya yeng ngin ya ruai. Ngin ya yeng lang baro ah ni kapor ngin ya shimenta meng ya ruai kan ni ka wei ka jing ruai. Jadi di action song mo piap ya shot habis pen ki kejat kerpat lang umdai tengki hep berit delong kilong kumi kilong kupang kini don kini ya shot lang kan mo bangi hep kena kami sengan dai te tu kini ni yang lang ini ruai kini kejirai bong sing high sing low to pianang lam kini jingruai mana bom nang ni jingruai rakti ki bom nang ni jingruai kini la ruai bon sin pha ki sing kena mo te tong ini sebentar kini jingruai tang ini yang kam sejengai kan ini pen ki kiti kejat ma to ke ni ruai kini jingruai sing high sing low Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Oh, I am thinking about Jesus' love for me. Oh, I am singing about how He set me free. Oh, I am bringing up to everyone the wonders of Jesus' love. to ke ngap shpang mo pianang amro kita sedin kami shat kita kami setenat rai dei pen ki lang kan mo kami komen lang hani kapor mo bangiwan haja sang kena tu mo in hab ya long kilong kami kilong pag hab long kena lang kan bangi mo ni de shat lang mo to ini sa sien Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Sing high, sing low, singing absolutely everywhere I go. Oh, I am thinking about Jesus' love for me. Oh, I am singing about how He set me free. Oh, I am bringing up to everyone the wonders of Jesus' love. The wonders of Jesus' love. Play nang em to ni shimenta sakawai ka jingruai kabong pan ti on sa ai happy kani pianang am ni jingruai ru te shi khndiat e ngande tu pi kawai ka jing tu khana ma ya ong ba idon I wei ti khana ret te bapli idon ni ta ikun man riu ma kum ikun jingile kai ki shinrang shidan kakali dei kakali kenthai shidan kun ban riu dei te le kum no I yale kai ken hakam rathia ila kai kam rathia
te dala menmit te iwat te yang mai sino ta wiu sino tu kon benriu janga sei ka kali janga bu hang ni kala cha menta mdan shu te le kom no yang mai wat se wat kun cha tu se tu kamera wat cha kamera seja wat cha kamera sangkai yang te mai mdan re te le kom no te ikan mau ken hakawi ke sngi be le Sunday school yang ite inong hikai yang kom no yang na watayas nong ka ba nyo ka khot ka ba nyo ang kom no ban ti on sa ai happy ti on sa play but what ti pensa sham ti ong ikini kikan tien ti ikan mau kata ikan mau ha isyong ipusan ba yung ha ken ila try wa ta ka jiha ka ta jing perkhat ila le kom ni ha ken ngabu ta ite di ber ti ila let ila liwat yang syatish kamera jing thia bi le kai ta ma tis kan mau pa yang akan mau bawan beriu hayeng ila buah kendong jong kaduli kan buah kendong duli kan mau syuk kata kaduli ke bala rem bah ti buah kendong jong kata kan te handit ketapat ila yo no pat kente khulun yai ti khun benriu ti ki jinggele kai ti la kemen ma te hakan de kaporu mangingin le komno nginya kemen ma lingba kan ke jingrai ke ba ong pan ti on sa ai ti on sa pli but what ti pensa sham the token is not lagi kini cingruai. Tapi kini ki action nak kini ki bak ki kongkong mah. Ki bahagian kemetik ki item ta baningkong ka special item naga Jingiaseng Khynnah Balang maupan ba mix trayu naga Jingiaseng Khynnah Balang Mawroh but meal solo na Mr. Marvin kurba te kini kin shim gi jong pertama ka kerting jo ka jingrai kalong try kyrkhu Jing in Jingi
Nakabenta ka buram gujong Blei. Amen. Kaketeng jong ka Jingialam Ka standing on the promises. By the living words of God I shall prevail, standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. As my all in all, standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises, standing on the promises. I'm standing on the promises of God. Nakabenta ka buram U Blei. Amen. Kaketeng jong ka Jingialam Ka long to shan yang ah.
kadon bahagia ban khot dapat me trai usinala cai usinala sakma ngawan chame ban pla ki jeng choi sao dong yang ki ke ya ra trai shime ngapai trai to shan yang la brengki jingye la brengki jingya le trai to ke yang minga shania milong mau siang jonga trai tôi lam yang betul tin yang trai halen pia jonga trai tôi kai mami đầu men sim jong me bad ya ti ba ki chim choi sao dong ki benediction trai ngat lon ngam la ban jom trai to shan yang la breng ki chinge la breng ki chinya le trai do yang tang minga shania milong mau siang jonga U Blei Un ka benta ka prom chung amen to thap kti biang sesien kan kitu kilai tali ta tengah ai ku Blei ya ka Jingiaseng Khynnah Balang maupan ke jingroi jengki ke ong komno trai tu kyrkhu bat halinti babet tu ya lamami ma kata di ke jingroi nai ke Jingiaseng Khynnah Balang maupat but ke mix trayu naki Jingiaseng Khynnah Balang Mawroh bang standing on the promises PM ne ki roi mano kitu ki baba ba kham he dai kitu ki la ki roi ki pa pero per meta ki la skill pat kini ki beret i la skill dai la roi pas kini ki beret flia snow am Filasaki em dai dogi khamat kinang nem kinang dai makiru te kani ka mil solo pat na Mr. Marvin Kurba ke jingroi jang i balang kumno Krishan yanga kemut Krishan ngi iwe ma te tala thai dai ban shong dai ting ye yang biang ma ye yang biang sa sien bangin yer wai biang sa mangi ting ye yang in yer wai kan ke jingroi bang beneng don hapoh jonga mana benang ke jingroi mana benang ni jingroi dan benang thai dai tong in hikai ni kapor ma te baningkong kadik ek baningkong ini ruai shwa mangi baro te kani kalong ko competition kin ma job kan thai ne job sindang ma kin kan thai ma hi boys na girls ma ban win tas na ma kani ka jingroi kalong kom ni kalong u beneng dan hapoh changa te hima U Blei ka don hang ni baningkong in ruai shwa mangi kan thai ma nang ta beneng don hapoh chonga kin shim kishin rang bejingkit chong kabor chong mi gin shim yang mangi kan thai beneng don hapoh chonga kamut ka verse ngin ruai sha mangi kan thai te kini ki hapdeng ka verse pat kin ruai kishin rang ma ladek kom tu pat ngin sa exchange pat ngin ruai sa mangi beneng don hapoh chonga pat ka verse kin ruai yang kishin rang ma teng ngin ruai lang baro shwa kan ni jing ruai ma hapoh jonga
ini sedang nama kata competition mah senrang kan tema dan ya yang session. Teman-teman dengan khot yang saya ki artli ki items nangta ka traditional song na Mr. Willida Konglam bat ki parlok nangta ka special item na Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh nang khot ge kini ki artli ki item ni po Tito bakanum shim ya kapor kat bagini kidang ya penbej kini ka surging tap dia nak kaliang kajongi ni sodai kaban penpau kajing songu kajing U Blei Lam yang ni bagi la bani shimentalam bat pi hakani ka balang hapoh Balang Presbyterian Mawroh ni kumbukan hun ni don lal kajong ki jaka ki balang ki shnong lala ki jong ki jaka trairu te hakani ka por haswa bangin pensngau pi yakni kajing ruai te kendian asus kwa ban penpau ya kajing Kubleiru ya Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh kabaling ba I chairman jong Jingiaseng Khynnah I balong uparlok ubang ya trelang kajo ke department ibala idei ya kaban ai bentalem yangi hakajing sha kani program kam da dei kerpang yanga ubayang hangni kajing tmui kadai ya ka kenhun ruai ke jungi kabahang ta kidon kam pun katukan ni kiba ya bet bahaban ruai hakajing sisa tenrei hakani ka program ngasui ibet marsisen sen lingba ka WhatsApp dai chairman jong Jingiaseng Khynnah ngai iba kadon ka kerteng ka jongana khmat bat hadin bat ki parlok tikala khamban khia bha yanga namar kami shwa ka kerteng ka jonga dia kajing sisa kajing temui kadai ya kami kelia polis cultural troop kabadi ka kenhun ruai kajungi na ka department kajungi tenrei mlele blei le siu don la kajong kajing temu ka bakhambha de kumta ngala shupen ko ngo ilade but happening kajing pen ko ngo kumta kadan pat hiru kajing long breu kajing telot kajing swai namar ba la kham slem ngam ju kham ruai shu te ka penlong yang ya ka bangan pensngongnya ya lede bangan shim ya kani benta ngala thau shibun ba kilat ngala fun I chairman jong pi ban ai dau kumni kumtai namar bangadan hakawei pat kajing pen kre hakajing ya lenti jonga hagi disiplin gi papero pe we de ba sports
ti hendrei pat nakaliang jung I yong bet im sha bangan le komta ti la ong kasyong be ka jing start ka janga ti kumta ngala thaulat ban ya keren ba kata kan hun hendrei nakaliang jung kiru kimya ndei bagi kentan hendrei kimya yo kapor namar kakam kate palat hadu kata-kata ti kumta ngala pen kongu ila ding ngala super syang ban wat kilat kilin ti kumnu ban pen krek ni ki jing ruai ti ka bagum kata kapor kapadon kata ka jing no mesim ka jing senjor kadang ke jing le ka bakrau ka mesim ka donut ti kumta hapring ke jing buon kita kitau ki banga thau U Blei ubadon ka bor wai hanga ya ka wei ke jing sempat berkata kalong hakini ki hindat singi sau san singi ngadan hapring ke jing stom menen udang pen ki pat engan ka batia da ka banga span map yu pa let's see kata ke jing bompen ko ngu ka janga ka pen susi ka mon ka jong Blei ti kumta menen ngalala ban ki na ka batia pang hagidi kindet singi ngayo jing shit tenrei ndakata ka jing pen ko ngu hapoh ka donut na do ka donut paro kumta U Blei la ai ka bor ban ki pat menen hi ka singi ti kumta ngilaya pen kre gini ka jing ruai bat ka jing ruai ka bang yidon bat pen sngo hapeng jopi ka kerteng ka jonga ka dei be syakathong ti kini ki khna rit ki beit ki balong ki para ki persa ki jong ngi mo ki bedon hang ni soba ban singap hai ki jing ruai ikitin jongka ki bedon hapoh jongka nganam batai lot ki jingmut jongka hendrei kai ka bapin yo sngo lingba jong ki sir jing ruai katahi kat pesong tho ipi ki badang dei ban ya chkhmat kumno ban be syakathong lakalong syakabha bat syakabakhamha ne syakabas new bat syakabakhams new tito khani ka por nge sngo be singap ki jing ruai Tiếp xa ấy ban quay lên ti xa nô ca thâu lòng công úc lăng ba yào ca cha ba bê ca lê tăng công u lăng sát ma nghiên xa quân hàng ta Biết là ikmat xa tê xa lên đê cho kỳ lo na mar đê năng ta kinh hà trình im trình yaram in yo cung kỳ khu Kristan nê ban ốc lê ban yai ken ma ban im na mar utrai ban yo ban sngat kuram erna thầy tác chính kết là ca bộ là nàng ya ste trình im trong nghi hăng nghi ca là nàng yar arte iklet ya ca nong rin bun sin iket lon no em đã pasha utra cùng đồ kênh nghiền nhành biết là kịch mặt xa tê xa lên đê trong kỳ lo na mar đê nàng ta kinh hà trình im trình yara kiến yo cùng kỳ khu Kristan nê đầy ban ông lê ban yai nhân ma ban em namar utrai ban yo ban sngat kuram erna Jingialam lem da ken randi
Manjab bersyaki jing ban koi syakat hong wat man thai to tre shi tom hai shalu nong thao ngen yo mat ka jing jo bat jing suk bat u lem wa bila nikmat syate syalente jong kilo na marde nang ta hajing em jing yara ngin yo kum ki khun ki sta ne de ban dom kle ban yai ken ma ban em na mar utrai ban yo maksiat kurang herna ban em na mar utrai ban yo maksiat kurang herna. Kepunta kapurom tau belum ya? Aman. Tu inting shan kalang kakiting jaga jingrai. Shan you just so fast.
bentau buram blei. Amen. Tang ai kublei ya ka traditional song kepada Mr. Willada Khonglam bat ki palok baka jingroi jongki gelong ha kasih tenrai dek bat ki jing tem ki jing pot dek bat ka bom bat ka ditara bat ka bom kumno ngin om kin ran dien ma ngin be ka thong ngin ya chakmat ba ngin om kin ran dien ka special item pat na ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh ba kumno to ngin ting shan la habadom ne ba syai mangin yo ban phong kapan sngat ma tengi la isno kitu artli item to ne thap ti biang sai sien ni kine temen tapat ngin poish ka we ka benta bang yo ban isno ti lang bangin yarwai ma yarwai sa mangiket ma te to ine yeng lang ngin yarwai kin kiching rai ba ang sinran ujisu kani di kiching rai pathamai tanga nganget baro na phi don ki banang don ki bamnang to ine shimbenta ma to ine yeng ken yeng lang ine shimbenta ki kiching rai
lang maro da kan kapor ngan khot biang saya ka saartli ki item ki badang sama last saartli kata ka choreography na ka devoted radiance but ka bakhaddo ka ka musical play na ka Jingiaseng Khynnah Balang Mawroh dengan khot kini ki kiwei hadir kiwei hak beningkong ni kum ka team devoted radiance ni aingo U Blei ubladan ringkat bat ni iwei but ni ai U Blei ru ya ka Jingiaseng Khynnah Balang Mawroh hang ni ka bala ai benta lang ngi makan ka musical evening nganget ba phila yo shibun ki deng na yarwai ru mene dei Yes, ngau ki jingtem. But hakan ka por ngin ai kan ka choreography. Yo don le sine pring jong pi fin ang ke ka choreography mo. Kan ka choreography ka ka way ka ba chu men kumen ne ka bangarang shong hang ning kitem ka jingtem ka pen da fis ngau ba tem jingtem fim la man shong khop dei ka pen ki ya fi clear sang se ti dei te kum tahi ka ne choreography ru em ka long kum tahi. Da ni tem ka jingtem but kijingrai ya ro kanam shukut ka shuntur ka jangi hindai ka penlong ba kiti ka jangi ngin ra da ka bangi shumtai nyong ya ro you try da bangi ra kiti dingi kmit kmat chajong kata ka choreography mo but chubu menta kidan por bangi sngosi nila pen ida da ka bangi le kan choreography chubu menta ngan ainuk sala da pikemen feel surprise gift kan jong U Blei ma ne feel excited jong U Blei ma feel act day kata ro ka long ka way na choreography ma te nganum batai than fi se pe ke bangin le ngin shot han ka por but shwa kata kan ka jingrai ngashka ban kren khyat ma che thu pi khyat phangan ka jingrai ka kren ayu yangi shok ka team but nget ya phiru kan kren lang kan ka jingrai ka kren ngi kum ki khun U Blei ba bun sien ka jinge dei ka jangi but ka jingai du kata ba ngisngo ba U Blei dan ringkat bat ngi na ringi duai ru ngisngo ba ka jingai ba ka jinge dei jingi but ting ngisngo kum ba ngin kelon ngisngo long marwei ngisngo ba lakut lat kat tu Henry la dangi duai ngi khot kerpat U Blei dan ringkat bat ngi but kan ka jang kren ru ba kum ki bre mangiran shibon ki parlok dei ki parlok ki bajan bhajangi ro hendai kita ki parlok ki jing kim ai kata ka jing pengen ka jing kemen ka jing suk hangi hendai ke ka bangi la ban yo ka litang lo U Blei hi kata ka jing suk ka jing pengen ka ba U Blei ula ban ai ngi ne kum nangin yo kata tang la dangi phai ngi dam ngi dwai khmat jong ong khot kerpa dia kata ka jing suk ka ba an ai hangi kum ka shti subha ma bang gospel yo anis kalinong ka ba khatsan ka khat ka basaw ko ong kum ni tu yai ne hanga bat manga happy kum ba katnat kamla ban sei so na ladi hi limda ka yai ne hauding so wan kumta maphiru limda pi yai ne hanga kumang oi pi mene tang rangi yai ne but U Blei ngin sham ya kata ka jingsuk kata ka jingkemen ka bangila ban yo but ngan chupen ken mauru na ki jingwai sam ka blai pusaw ka khot ka ba pra khat pra ka ong u try ulong hajan ya kita ki ba pat donut but pen im kat ki ba sngosi ka minsiem kumang oi pi tang U Blei bala ban pen hon yingi ti men tang ka pat ya ka team kinon khmat U Blei nam ta ka buram jong amen hang no me don habang klet lenti habang asngo mang la manji hang no me don na try ba ba shan no me ja hajing wai na kho ha ba jing i yang na kam la ban ko shan no me don na try men ta
บาเพมปัดชมพังงานเป็นอีหังโนเมดอนนาบาประเทศกัตโลKajan kabakaman ya pi baro ngi Jingiaseng Khynnah Balang Mawroh ngi don ya ka musical play ban ai gani kapor te komba fili I gani ka slide ho ka desh phang u David u baladingi batay ha ka tin nong way the man after God's own heart te ha kani ka musical play kan don lightly ki scene ha ka scene ka baning kong kan desh phang ka jinglong jing em u David Hakasin ka baar ka desh phang ka jingpensle im da u prophet Samuel ya u David but hakasin ka balai ka desh phang kathma hapdeng u David but u Goliath what happening I jing persang ibarin ngingan ba kani ka musical play kanong ka jing kyrkhu man sim ya pi iwei pa iwei ka buram sha U Blei The Lord is my shepherd. I have everything I need. I lack nothing at all. He leads me inside quiet waters to a place I can lie down and find peace for my soul. He restores and revives my life, never leaves my side. Even if I walk through the valley, even if I walk through the shadows, I will not fear, for I know you are with me.
Surely goodness and mercy follow me wherever I go. I will not fear, for the Lord is my shepherd. One by one, Jesse's sons stood before the prophet. The father knew a king will soon be found. Each one passed except the last. No one taught to guard him. Surely he would never wear a crown. But when others see a shepherd boy, God may see a king. Even though your life seems filled with ordinary things, just a moment he can touch you and everything will change. When others see a shepherd boy, God may see a king. I see you in the rising of the sun. I see you in the stars and how they shine. I breathe you in, I breathe you out. I see your heart when waiting in the desert for the rain, so new life can grow again. Your mercy new every morning. Just one word from you, darkness turns to light. One word, and I come alive.
Okay, I kublai ya kan ka choreography na ka devoted radiance. PM ki ngong mana ka don ka jing roi he ke ha ki jing sha ru dai. Te to en thak ti biang ki sa shi sien. Bakhat do pat ka musical play. Pi tanan am tu musical play menta. Desh phang jong no. Goliath bat u David dai. Te aso beno dai lakut no. Mtan Yesu ra. Lekom no. Niar wai semangi mo las mo te ngai kublai ning te habakat do ngai kublai shwa ya baro kinong shimenta ba per mo kamtam ikini ki nong ruai mo ki bawan na bat na ka Jingiaseng Khynnah Balang maupat ka junior Christian individual ka lum siap nang ta I ba Willie de Khonglam bat ki parlok nang tabat naki niki kun samla nak Balang Jayaw ka devoted radiance. Tengah tongan ya thap tilang ya baru khot kinong shimbeta ni kapor. Te toket ini ruai stang ini wei jing ruai bakat do pet kapor kala you hadai mendeng yang rew je mental apa yang rusteng. Te tong ini ke bangile pat ngimle ma ba chupen kot jubor dai. Ngin hable ke naka do note ke jongi ba ngin pendap ya ke ba ngi pendap kalau ngile naka benta ka buram jong no jong U Blei te to ini yang lang ini snorkli lang but kani jing rai tong nya ki no mo menta ini ki lut baro ini comment kan mo ilai dap pendap ikini ilai dap ya pendap lut baro kinong shimbenta but ngin le comment samangi khat do mo tong ini yang lang ini rai kan ke jing rai Goliath was big. The ondala dap kani ke jing rai nga sekerpat di advisor jong ka Jingiaseng Khynnah I Mr. B Wanyang insa kyrkhu penwai. Tong ini arwai ni le action song mo kani baro. Pen ki kan ki kejar hab dan kam. Goliath was big and strong. David var rätt bakom där strong. Shem you var du kawa, you blev var här. Oken långt fram. Goliath was big and strong. David var rätt bakom där strong. Actions tak sisian ma. Nado basta. Goliath was big and strong. David var rätt bakom där strong. Shem you var du kawa, you blev var här. Oken långt fram. Goliath was big and strong. David var rätt bakom där strong. Shem you var du kawa, you blev var här. Oken långt fram. How did Goliath var här? Oken långt fram. Only one sword national han kawan dan. Tong ini thap tiga. Kementangan khot ya im. Baisa I Mr. B Wanyang in ake kyrkhu penwai. Tong ini dua ma khabrib baro ni khabarit
Ni ayu ime U Blei kupa jing bah beneng U Blei snei bandon rekat bat ngil ba jong kena program ka musical evening ha kena por. Ni ayu iki program baro ia ka banglayo ban pendap trabi e ka long shisha ken ku kerat. Ka jing kyrkhu ban nget scam ka long ka buram ka jong me. Tra ngi dwai ki pen mi kerhai ku kerat ki khon hap khna ki ba e ban shakri me. Ki ban pendon kam hok iki sap ki talent ki ban ai halor jong ki na ka benta ka buram ka jong me. Kerat ba e yarap ya kini Jingiaseng Khynnah ho ki bawan kiwei pat ki balang kiwei pat ki kenhon ki badon rangkat bat ngi ban pensengan ha kini kapor ngi dwai ki jing isnei ki jing rangkat ka jome lambat ki rukum ju ablai kin mat ya ki Jingialam Ka Jome bat kinang man roi kerhai ha ki im ki jong ki malakas ngi kyrkhu ya ki Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Mawroh jong hang ni ru ku kerat ya ka bang nang la ku trai ban ya da ka bor mun sim ku jome ban syakri ban sakhiru keteng ka jome lembah ki sngi ki por baro tos ngau kerat ki ki jing dwai lembah jone ka por mak teng jisu mi pan bat ka bawai no tot ai ba ki jang e ki jong jisu kris bau trai ka jing e ba ki jong blei ku pan bom jukut rengkap ka jing selok ba singang ba pensat bol jong sim ba khoj kini ki jing kyrkhu lai ha U Blei kin songsa sundap kerhai rengkat bat ngi ke bayang hakan ke por ban sakhi ban sakri teng ba em ke chome ho rengkat ki wai parru ki ba e ba sakri me ki badan hakan ka riset lak ka pathairo menta sidu ke ta bom jukut amen.